Shubor nakaslem jong unongsan hima. Himanta Biswa ulala ban beteng biang sasisien ban long kum Menteri Rangba Kejela Assam. Hadin baki kubur jong kari India ki balai thu lupa ni exit polls ba kakenhun NDA balayalam da kaseng BJP kan wan biang hakabor ban sensha re Kejela Assam. Henry ya kani on penti kena biang tat andalan nyo ye ki vote ha ka sautri ujemang arhajar arpunriu. Katkom kajing batai ke News 18 laong ba ke NDA ka bakan thop ya ka BJP, Assam Gana Parishad, bat ka Bodoland People's Front kin yo khandai pho hadu shispa ngot ki MLA, na ka shispa arpun riu ngot ki jingdon ki MLA hayeng dor bar thau an ka jila Assam. Kat ba ka Congress kan yo arpulai hadu lai pulai ngot ki MLA bat ka AIUDIF kan yo kumbahan riu ngot. Kat ba ka Access My India ka kanhon Sinrop NDA kan yo prapupra hadu shispa ngut. Kat ba ka JVC kaya thu ba ka NDA kan yo prapupra hadu shispa iwe ngut. Ka PMARQ kaya thu ba on yo prapu ar hadu khandai pusaw. Ka People's Plus ka batai ban yo hanriu pupra hadu nyo pu ar ngut. Ka Madrise kan yathu ban yo prapusan hadu khandai pusan ngut. Kakenhun Sinrop balayalam da ka Congress ka Access My India kalabatai ba kan yo arpusaw hadu lai punriu ngut. Ka JVC kabatai ban yo arpulai hadu lai pulai ngut. Bat ka P Mark kabatai ban yo lai pho hadu saw pho ngut. Ka People's Plus kaya thu bakan yo arpu ar hadu arpunriu ngut. Bat ka Matt Rice kan ya thu bakan yo arpusan hadu lai pho ar ngut. Shu ka Access My India's kabatai batang kaseng BJP marway kan yo nyo pho hadu prapho ngut. Ka Assam Gana Parishad kan yo nyo hadu khandai ngut. Bat ka Bodoland People's Front kan yo khandai hadu khatwe ngut. Kumban chupen kan mau ki pat ba jong ka jila Assam bat Kerala kila yo ban let thep vote ha ka khandai trek menta obna yayong ha Tamil Nadu ki pat ba kila yo ban thep vote ha ka arpulai trek menta obnai ha West Bengal lapia ar benta ka tashi benta la thep ha ka arpulai trek uyayong bat ka benta ka ba ar la thep menta ka si ka arp khandai trek uyayong bat baro kini ki jila ki jingyo vote kan long ha ka sautrik ujemang arhajar arpunriu. Kajing itu lupa ki kubor jongkari India kelas dang menta kasni nadu kapor henriu baje janmit hadien balakut kajing tap vote ha ka benta ka baar hajila West Bengal kabadai menta kasni hi. Lai thu lupa ru baha Tamil Nadu kabadon arspa lai pusaw ngut ki MLA hayeng dor bar thau an ka DMK kan senchar biang namar bakan yo shispa arpho hadu shispa saw pho ngut kat ba ka ADMKA kan yo anriu pho hadu nyo pho ngut kat ba ka TVK kan yo lai pho hadu saw pho ngut kat ba ka West Bengal kabadon arspa khandai pusaw ngut ki MLA hayeng dor bar thau an ki don ki khubor ki yathu ba ka BJP bat ka TMC ki khat bha dak baya thu baka BJP kan yo shispa saw phoi hadu shispa hanru pu arngut ki MLA kat ba ka TMC ka basenshar bun snem kan yo shispa khat khandai hadu shispa lai phunyongut ki MLA ka Kerala ka badon shispa saw phongut ki MLA hayeng dor bar thau an ka UDF ka balayalam da ka seng Congress kan yo nyo pusan hadu prapusan ngut ki MLA kat ba ka LDF balayalam da ka CPIM kan yo sanpusan hadu andre pusan ngut ki MLA kat ba ka NDA balayalam da ka BJP kan yo kumbalai ngut